Ngai khoblai phegi parlograwan bora ke bistra ban page ki video notis khwai ke channel lari entertainment te parlograwan mtang wan rabia si phisa sin pa de kan ke video notis khwai ka jing ka khwai do kha ha ka ban long hang te ka pung jong ba martu sari ka jika kan deng te po mukla mosdai west gentile district bala penyai da kari gentie an spoons owner and fishing organization katari kandai ka arpulai tarik bara bapra arjarusan kapor sedang landu kandai siteng step bar kan kut kapor lai bejajan mit kador ka tiket kalong ka arspa tangka sirwing away khwai te parrawan ta tu ngine peje ki price banyo eka first price unyo lai lak tangka banyo eka second price unyo ar lak tangka bat ka price ka balai kalong cilak ka price ka basau kalong cilak ka price ka basan cilak ka price ka bahanreu cilak ka price ka bahnyo cilak hadu ka nombar ka bakhat san kan price kadang dei hadu silak tangka ka price ka bakhan reu lai pe hajar ka price ka bakhan nyo khat san hajar ka price ka bakhat pra pe hajar ka price ka bakhat khandai nyo hajar bar ka price ka ba arpeu kalong san hajar tangka bat nalor kini ki don rususu saki consolation prize te perlawan ta tu ngine peji ki consolation prize nomor way kalong lai hajar nomor ar lai hajar nomor lai hajar nomor sau lai hajar nomor san lai hajar ter hadu ka nomor ka ba arpeu kalong lai hajar tangka kawe ka consolation prize bat on pendilekai habaro nyau teli kipung on bu jaka do urweng ne do usik haka arpu artarik mantau pna egos arjarap sana ka por nyau bijim step bat on di tiket ka por nyau steng step ya kirweng bat kisik on weng haka por prach steng step ka jing ya jingai uwe na uwe urawan kan long bet khatau enchi kan don ru kalau kidro ha katai kasngi si sen beladap ki price kirawan kim don hok shu bandang thau jiklumar ki kandon kinlong kumba raju panyai syaki we ki competition khwai balada pikwa bantip ki jingte bakam dia phira ban phun ki ne konombar bal ai harum te khoblai sibun parlograwan se kendup pat ka we pat ka video notis khwai